ki nong tray jong ka hospital kila kendet threat hadin ba kila lap ya kawai ka medyap ka balathia lengkhoj hapo jong ka seminar hall ka badei jong kawai ka Samla ka badang Pule doctor kani kalajia ka khandai trek unailar 8,000 haka RG Car Medical College and Hospital ka badon ha nongba Kolkata laong ba kani ka Samla ka badang Lifeway nem karta kadai ka badang Pule doctor hakani ka juhi ka hospital bat hadin bala penlong ya ka jing toket lalap bakala sha le Beijot bat sha Pynïap Uwei Briew uba kerteng usan jeroy katkum kidur bala yo ring daki kor CCTV lala banyo iba unie usan jeroy ulami nakatei ka seminar hall haka por menstep bat hadin ba ula syakem haki pulet ula pla ba ula le Beijot bat Pynïap ya katei ka Samla ka badang thia hakatei ka seminar hall kani ka jingjia kalapen bitar ki babon balang hakari barok kawai bat khamtam hakanong ba Kolkata namar ba wat ki doktor ki badai ban sumar ya ki nongpang haki hospital kim don shu ya ka jingsngan kala don ru ka jing persha ka bajur ka balane de ki kattu ka nisngi menta ka bala penlong da ki doktor ki nurse ki nong tray hospital ki Samla Pule bat kiwei ki Briew ki bawan ban sngaulam na ka benta kani ka Samla ka jing persha jong ki Briew kalej ru sya ka tenat polis bat sya ka sarkar namar ba uni usan jeroy udei Briew batrai kum u civic volunteer ka badai ka kam ban yarap ya ki pulet haki hospital dei na kan ye ka daw ba ki Briew kiladon haka jing persha jor namar ba ki tieng yo kadon kanu ka jing ya sya liang na ka tenat polis ka bala ban kata ya ka hok jong kan ye ka Samla ka bala sya Pynïap ka menteri rangba jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee kala aipor nyau sngi ya ka tenat polis ban pendap ya kan ka case pat lada kimla ban pendap ka menteri kan IT no sya ka CBI ban le ya ka badon kam hadu menta menne ka jing Ïakhih ban dawa ya ka hok kadang ya biteng bat kala don ru ka jing thot hakaru kam trai kam ki hospital babun namar ka jing persha jong ki doktor pat kinos